khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U MDC jong ka Pariong Mawthadraishan, u Bah Powell Sohkhlet, ha ka 13 tarik u Ïaïong 2026, u la leit ban jngoh ïa ka sub center kaba don ha Mawkamoit, kaba dei ka jaka sumar kaba kynthup lang ïa ki san tylli kiwei pat ki shnong. U Bah Powell u la ïathuh ba kane ka jingleit jngoh ka long hadien ba ka shnong ka la pyntip bad phah ïa ki ar tylli ki dur kiba dei jong ka miej kha khyllung kaba la synjor bad don jingma haba kha khun bad kumjuh ruh ka kor pynsyaid khyllung ne ka Radiant Baby Warming bad ka bym treikam shuh. Ha kane ka jingleit jurip ba la synran lang ruh da u Assistant Secretary ka shnong, la lap ruh ba ka sub center kam don satia ka jingker kaba biang bad ki kamra thiah pang ruh ki khapngiah. Kane ka sub center la ïathuh ba ki nurse kiba trei hangne ba ha ka shi bnai kumba 10 ngut ki longkmie ki wan kha khyllung bad ki paidbah ba wan shim dawai ki long kumba 400 ngut shi bnai. Na ka liang ka shnong haba kyrpad ïa u MDC ban ïakren lem bad ki bor ka tnat ka koit ka khiah, ka kyrpad ruh ïa u MDC ban leit lem na ka bynta ka fencing bad ka phyllaw, namar ba ka la lang ktieh ha ka por slap. Din riew ne. Riew. Riew. Te mynta ka sngi kaba dei ka 13 tarik jong u Ïaïong 2026, nga la ïoh ban wan peit ban jurip ïa kane ka sub center hapoh Mawkamoit. Kane ka jingwan jurip jong nga ka long hadien ba na ka liang jong ka shnong, ki nongïalam jong kane ka shnong ki la phah ïa nga ar tylli ki dur. Ba kita ki dur ka dei kawei ka jingthiah kaba kha khyllung, ka labour room table. Bad kawei pat ka machine kaba ki ong ba shait pynsyaid khyllung, ne kita ka radiant warm machine mo, kaba plot da ka light. Kane ka sub center ne Mawkamoit ka cover ne ka peit ïa ki san tylli ki shnong. Kita ka Mawkamoit, kaba la phiah ha ki lai tylli ki dong. Ka Mawkamoit A, Mawkamoit B, bad ka Mawkamoit C, mo. Te na ka liang sordar im lah ban don, te ne ki ïa bud kam, nga shu ïa wan lang bad secretary jong ka shnong. Te ka jingwan peit jong nga hangne ka long hadien ba ki shnong ne ki ong ïa ban pynthied lem ïa kata ka machine lane ka radiant warm baby machine mo, kane kata ka machine kaba peit ban pynsyaid khyllung ba shu dep kha. Bad kumjuh ruh ïa kane ka table kaba ki ong ka la jot, ka la bun ki nar ki la khlem lut, bad kane ka jingdon ka jingbym long shuh jong kane ka table, ka labour table kaba kha khyllung ki longkmie, ka long ka jingma namar ba ki kam long shuh, ki nar ki la khlem lut, ki la jan kdiah. Bad la shu ïa maramot un mala hi da ki nongtrei hangne. Kane ka table ka long kaba donkam bha khnang ba kan ym buh noh ka jingma ha ka por ba kha khyllung, ïa khyllung ba ïoh i hap, bad kumjuh ruh ïa ka kmie. Khamtam ïa ka kmie ha ka por kaba kha khyllung. Te ngan da la wan peit hangne, ki nga la ïakynduh ruh ïa ki nongtrei hangne, ki don lai ngut ki nongtrei, iwei dei MLHP mo, iwei dei in charge ba dei peit hangne, don ruh ar ngut ki ANM bad uwei u chowkidar. Te ngi la lap ruh hangne ba ki don kiwei de ki jingduna, ki kamra ruh ki long kiba rit, kiba thiah kine ki longkmie kiba dang kha khyllung. Bad ngi lap hangne mynta sngi don ar ngut ki longkmie kiba dang shu dep kha khyllung. Katkum ka jingtip kaba la ïathuh da kine kiba ïatrei hangne ka long ba kane ka sub center ka peit ïa kumba 5000 ngut ki briew. Population kane ka sub center ka cover kumba 5333 ngut ki briew. Mo, na kine ki san tylli ki shnong, ba ong tang ka Mawkamoit A B C, nangta ka don ruh ka Mawthohbeh, nangta ka Masar, ka Mawkhli bad ka Mawkadei. Kane ka sub center la plie naduh ka snem 2005. Bad ka la ai ka jingshakri kaba myntoi bha na ka bynta ki shnong ba don sawdong kine ki san tylli ki shnong. Ki jingmang ba pher ba pher. Nangta nalor ka jingsumar ki nongpang ba pher ba kha khyllung. La ïathuh ïa nga ba kumba hapoh shi bnai don kumba 10 ngut. Na kumno 10 ngut ki kha khyllung hangne. Kata ka dei ka average. Nangta ki briew pat ki wan shim dawai ki heh ki khon bapher. Ha ka shi bnai don kumba haduh 400 ngut. Ta ka dei ka average. Bad kane ka sub center ka hap hapoh ka jingpeit jong ka Mariaw PHC. Mariaw PHC. Te ngi la lap hangne ba ki dawai ki duna hi, mo, ki duna ki dawai ki duna kim da biang. Nangta ki, kumno phi, ki kamra ruh kiba rit. Bad kumjuh ruh kane ka PHC ka donkam ruh ïa ka fencing. Namar ba kan shngaiñ. Mo, kan shngaiñ, ki briew kin ym ïa rung ïa mih kulmar. Bad kan long ka jingshngaiñ ruh tang ïa ki briew kiba sah hangne, kan long ruh ka jingshngaiñ ïa mynta ki lehse kiba wan thiah hangne bad kumjuh ruh ki nongtrei kiba don hangne hapoh kane ka sub center. Te ki jingeh ki dei kita hi bad kata ka machine, khamtam ïa kata ka machine bad kane ka jingthiah kaba kha ki longkmie. Nga la ïoh ruh ban ïakren bad u doctor in charge ka Mariaw PHC, namar kane ka hap hapoh Mariaw PHC. Bad u la ïathuh ïa nga ba nga bun sien u la ud, u la nam, u la ai ruh da ka jingthoh sha ki civil surgeon, lane sha u District Medical and Health Officer jong ka West Khasi Hills District. Ma kane ka hap hapoh u DMHO jong ka West Khasi Hills District. Te haduh mynta ruh ngam shym la don kano kano ka respond ne ka jingjubab na ka liang ka jong ki. Te sngewkam sngewsynei ïa ki nongtrei hangne bad khamtam sngewsynei ïa ki paidbah ki wan ban shah sumar hangne. Namar ba kata ka dei ka jingmyntoi mynta jong ki, kim donkam shuh ban leit shapoh Mariaw. Bad na ka liang jong u doktor jong ka Mariaw PHC ruh haba don kano kano ki emergency case u kloi ban beh shane ban wan peit. Kaba mut kane ka sub center ka ai ka jingshakri kaba khraw ïa ki 5000 tam ngut ki paidbah. Te na ka liang jong nga kane ka por namar ba ka la khot ki shnong, ka la pyntip ki shnong, nga sngewdei ban kyntu ïa i District Medical and Health Officer nga hapoh West Khasi Hills District ban shim khia ïa kane kaei kaba la report da u doctor in charge ka Mariaw PHC. Bad na ka liang ka jong nga ruh ngan sa ai lang bad ka jingthoh namar pynkynmaw ïa kaei kaba u doctor u la kren. Namar ba ngi tip ba ka sorkar kwah hi ban ai ka jingsumar sha ki paidbah nongkyndong ka jong ngi, kaba kim donkam shuh ban leit sha ki jaka kiba kham jngai, lehse ka ktah ïa ka leit ka wan, ka ktah ruh ïa ka jinglut ka jong ki, ba kin ïoh ruh ka jingsumar kaba kham kloi, kaba ka biang ki jaka sumar jong ngi hangne nongkyndong. Kata ka dei kawei. Te ngi la sngap ruh ba ka um ka wah ka biang hi, ki jaka sumar ka biang, tang kita kiba ngi sngew ba ka sorkar kam don jingeh. Mo, tang ka kam don jingeh ban buh, ban thied thymmai te ka machine ne ban repair te ka machine ba pynsah ki khyllung. Khamtam eh kane ka jingthiah ka long isynei shisha. Kaba ngi la ïohi mynta ba ka long ka jingma ïa ki longkmie. Namar ba ki khyllung ki lah ban hap, ki khyllung ki lah ban hap, namar ba ki nongtrei ne ki don tang ar ngut, lehse don ki por ba don tang marwei, ki por ba ki shim shuti ne ki por ba ki ïa don hapdeng ki jingpang ki jingshitom. Te na ka liang jong nga sngewkyntu ïa i District Medical and Health Officer ban shim khia ïa kane, ban pyntip kloi sha ka directorate, kane ka sorkar, khnang ba kane ka sub center hangne hapoh Mawkamait kan ïoh ïa kita ki tiar ki tar ba ki lah jingsumar kaba biang na ka bynta ka jingmyntoi jong ki paidbah jong kane ka thaiñ hi baroh kawei. Sngewkmen kaba khraw ba ha kane ka por ba ka jingwan jong i MDC, bad ka jinglad kloi jong i MDC, ngi dap da ka jingsngewkmen ban wan jurip lem ïa kane ka sub center hangne ha shnong jong ngi. Kumta na liang jong ngi ka shnong ruh ngi kyrpad ba ïa kane ki jingdonkam ba la bthah da ki, la batai da ki MDC mynta, ngi kyrpad ba ngi kwah ba kan biang ki tiar ba kham bit kham biang ha ka por ba phi ïoh khyllung, ba phi khat khyllung ba kham suk, ba kham ïoh ruh kita ki jingsuk jong ki nongtrei hangne. Lada don kino kino ki jingeh ïoh, lehse ki don ki jingeh ha ka por ba ïoh, te ngi kyrpad ruh ïa ka sorkar ba kan ïarap lem ïa kane ka sub center jong ngi hangne shnong jong ngi. Tang nga kyrpad ruh ïa MDC ba in ïarap ba kham pynïoh ïa kine ki jingdonkam kiba dei hapoh jong kane sub center hangne shnong jong ngi, hangne shnong ha Mawkamait. Tang kata hi.